Khubor ka Pyrthei TV. ALS, India's premium IAS coaching institute since 22 years, proudly announces face-to-face classes. Now, study from best IAS mentors from Delhi in Kylleng. Admission open for IAS 2024 attempt. Register for the orientation on 4th August by visiting MIIT campus Brookdean, Dhanketi. Batch begins 7 August. Book your seat now. Call 8257 865 257. Uban siu khongkliam ubalalai im nak jinghap jong katrok hakamit jong kan riltri Nailar aza apulai hakajaka kabalatip kum ka khoyar kabadan ro kalat banlet shakashnong mau khap ula ong baka jinglai im jong u kadi kamayan namar kumnu uyo mi na katrok bat sakut hashiteng riat ru umla ban sngau thu namar hakata kapor tip breshu Uniu samla barang dan hap dengan jingsha sumar mentahas Kylleng Civil Hospital. Haka jingya keren bak Pyrthei TV ulai thu ba hadin bawla sakut hashiteng riat ula kenriat no shashiliang naga ni kajaka ka baw sakut na marba kadan ka jingtua khandau bat ulai thu ba anda ula kenriat shakajaka ka ba khamsingan ula shongbet haka ni kajaka hadu banda shai ka beneng bat wa lentipat ban kiu shasurok bat ban wa jingharam Hagan ni kajing hap jong kan dikatrok laingut kibriu kla du e yala ka jong kajing em kiba kentup yau kensai bor lang kurba bat well box star sok lang kibadai nakashnong kse mau nai bat uban pet lang marbanyang nakashnong nong shken mau dang katba kibala lai im 4 kilong tang uban siu khongkliam uban nakashnong plangshlan bat uyomiki kharshandi nakashnong lenyong ubanya ya kan dikatrok ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari Kayeng dorbar ba kari Karaja Sabha kala menjur ya ka aiman sya ya ka birth certificate bakar long no kum ka kot kasla ka badan kam ban yo rung haki chaka pulie ban yo ka driving license ban pendrung kerteng tab vote ban yo adhar ban yo certificate ya tho bat ban thum kam sarkar ya ka teka an atip kum ka registration of births and deaths amendment act ar hazar ar pulai lapalai pisa do sanspa ar pa ar tengka na ka banta kinong ni madan ha Gujarat katai ka pisa lapalai lengba ka scheme PM Swanidhi scheme Lingba ketika skim ke Union Ministry of Housing and Urban Affairs kala buat hong men penpoi jingarap shikisau lang ngot kinong di madan ha Gujarat. Ketika digaram baka sarkar ka ai shikinong di madan bakin penyar shu ya ka kamjongki. Unong yalam ka Congress Rahul Gandhi un lam khman ha ka jingakren ha ka no confidence motion baka liang persya kala wanra persya ya ka sarkar bayalam da ka BJP. Watla ya ka no confidence motion na wanra do Gaurav Gogoi. Rekat kum ki kendon pan la sha ya no dukhat ba un lam khmat ya ka jingakren. Rahul Gandhi bala sha mai kerteng na ka jinglong MP jong u mentau la job ya ka mukaddama ha Supreme Court bat undang ya beteng ban long kum u MP. Ka United Naga Council ka bri ka kunhun jong ki naga ha Manipur kan pelong ya ka rali ha ka khandai trik mentau benai bandawa ban pentri kamno ya ka framework agreement ka balaya soy ha ka laitrik Nailar a jakat san. Kakuki NP Manipuru kala penpau bahkan kershan ya ketika rali jong kinaga kabanlong haki South League District kata Hatamenglong, Chandel, Ukhrul bat Senapati. Ka framework agreement kadai ka balaya soy hapring ka sarkar pedeng bat ka NSCNIM. Upulit ubala sya suspend ha Kashmir bakalok jong u kala sya kem namar bakila le men le yala de kum ki officer sarkar bakila thok pisa de ki lak tengka na ki brio da ka bakular ban aikam ban transfer kam bat ki wei par ki jing tenbi ya ki brio. Utai upulit udai belatip kerteng kum Uman Mohan Ganjo kat bakalok jong upat kadai ka Ayush School Ganjo. Uman Mohan ujuliat menle iladi kum IPS officer kat bakalok jong upat kum ka IAS officer. Usumbut Menteri Rambak ka Maharashtra Udavendra Fadnavis ulapen benaba ka Operation Muskan jong ki pulit kalong ka bajom nama nadu usnem arajar khatsan hadu menta iladon kum basapo hajar ngot ki khna ki balayo banwan phai biang shalai yeng shasam. Ulong bakum bak 90% ki kena ki bla syara bor menta ki la poi biang shayeng la jong. Ka Operation Muskan ka deru ya ka bala tip kum ka Operation Smile. Barok ki school private ha Uttar Pradesh ki baya so lang baka Central Board of Secondary Education, Indian Certificate of Secondary Education, baka State Board ki la khanglut ha ka sngi hat majai hadin bala tha eki da ka Unaided Private School Association. Kajing khang school kadiban persya halo kajing syakem jong principal bat kinong hikai namar baka jingyap jong ka khna school kabadang khanyo snam karta hadin bakala kanthi na kabalai jong ka school Azamgarh kajing syakem jong principal bat kinong hikai kadai hadin baki kimegi pa jong ka khna kala keno baka da kajing no yap jong ka kadai na principal bat kinong hikai ine pha mentash ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei
Angut kibriu kilayap bat kumbalai pongut kidang jarangai hadu mentaru namar kejingkala jangki arteli Kylleng hajan ka daulenong lapadusa ha Italim. Kikenhun kibalik ban ajing erap kilayop ban pelat yem san penyangut kibriu. Kadal jong kejingkala Kylleng kadai namar baka jingjur li erpalan bat kaldik tengku ha umau. Kibala lai em kidai kibala yop ban kiu halor umau bat kibala sakut halor umau kumbalai pun riu kenta tak hadu pendapoi kikenhun yaram. Usim ke Cambodia unorodom si harmoni ulatung yau hun manet kum menteri rang ba adu bathmai jong ke Cambodia hadien ba hun sen ula shong than no. Usim ulatung yau hun manet kum menteri rang ba adu na ka benta ka samoi trekam ka basan snam. Ka Cambodian People's Party ka bayalam da hun sen kala job hadu shispa ar pongut ki NP na ki shispa ar pusanteli ki constituency. Hendrai Hun Sen ula penbena ba un shong than no bat ya ka shuki menteri rang ba do un IT no how khun jong hun manen kinong krishan jong ka Khalistan kila berngem penyam ya barok kinong India ki basong ki basa ha Canada kila waru iki poster ki badan ya ka jingtho ba ki berngem penyam ya kinong India hendrai ki pulit kila wenglut ya barok ki poster kinong krishan ka Khalistan kila bitar ya kinong India halo ka jingyap no jong un nong yalam jong ki Hardip Singh Nijar ka sarkar Canada kala hukum iki pulit baki dai ban pentikna bakanam dan kanu ka jing penthun yakinong India ka South Africa kala pen kre shat ban pelong ya ka jingalang jong ka BRICS President Cyril Ramaphosa ula pentikna balada ban pen kre ban pelong ya ka jingalang ha Johannesburg President ula khat sngau bha ya riu punyangwat kinong yalam na Afrika bat ki wei bat kiri ka Pyrthei bakin wan ban ishim bentalang ha ka te ka jingalang Kapang pedeng jong kate ke jingalang, kandai ke jingadai, happening ke BRICS, bat ke Afrika. Kindon shibun kimat, kibat kinyatai, ha kate ke jingalang. Ke sarkar Taliban, kala pentikna, baki don bungut kibari, kibadang don menta, hapok patok jong ke Afghanistan. Kala pentip baki dai kibriu, kibat pen Kenyan, bat kidai kibarale, ya kikam kibabu jingma ya ke Afghanistan. Ke Taliban kala pentip ya kani ha ke jingalang jong ka bat ke US. Hendrai kala ong baka jingtian bisyari ki kadang yat baladalap baki deki balului ansa pelat no iki. Ka Taliban kala shong jialang baka US ban kerpat bakan weng no yeki kendon ki baka US kala te ya ka Afghanistan kum juru ka jing perking yeki nong Afghanistan bakin le jing de shabari. Ka World Health Organization kala lam baki dawai bashalan na India sha Iraq kidai ki balong bi baki babu jing ma yeki patba. Ka WHO kala lap baki dawai bashalan sha Iraq Kidai ki bala penmi da kawai ka company shna dawai ka bana India ya ka bala tip kerteng kum ka Ford India Laboratories Private Limited. Kidawai bakani ka company ka penmi kidai ki bala tip kum ka cool out. Ka WHO ka lalap bakite kidawai kidan bun palan ka diethylene glycol bar ka ethylene glycol bar ubri ula ban yapru lada di ya ka te kadawai. Kibor pahara jong ka Ukraine kilayo ban kem ya ka wai ka brio bala kenno bakade ka nong sentiat jong ka Russia. Bar ka dei ka bala ajing tip sha ka Russia halor ka jingtmu jong President Vladimir Zelensky ban lecha Mykolaiv. Ka Ukraine kala keno bakatei ka brio ka bala buri ya ka kerteng jongka ka wat jingtip ru syapang ki jaka pelang tiar siat jong ka Ukraine kenang bakandup yo ban pentip syaka Russia. Kanyang wot ki brio kilayap bat anwat kala mensaw ha ka jingher thama jong ki le no hamali. Kibor sarkar kila pentip baka jing sya her thma ka baningkong ka dei ha ka sngi sajan ha ka shnau bodio bat ha ka te ka jingja khatsan ngot ki brio kila yam bat arngot kila mensaw ka jing sya her thma ka ba ar par ka dei ha ka sngi ublei bat arngot ki brio kila yam ka jing sya her thma ka dei hadien bala IT no ya ka ogo sagu kam jong ki shipai sya ka sarkar mali ka jing khun hapeng ki arkan hun ki shipai ha Sudan kata hapeng ka Sudanese Armed Forces ber ka Rapid Support Forces kala nangjur ber kala khamshir khai shu menta ha omdurman baru arkan hun ki shipai kila hukum ki patba bakin mi no na ki chaka sa jongki namar ba ka jing khun kalong ka ba khamshir khai shu ka Sudanese Armed Forces kala ther daw bom kat ba ka Rapid Support Forces pat kala ther da ki namding kila don kiri patba ki balayam baki yeng ki sam jong ki patba kila prapum mentangnya pas ki Khubor ki ba khampala tang na kadaw baka samla kam tre ban pediang uwei ubrio bala tip kerteng kum ukichu ula kawang da ubsen hayeng sa jongka barkani kala ja ha ka Jylla Kerala kata ka brio kala nenyar nambar bakla tiang palat bar kham hadien ki marjan kila wan ban yarab bar kila penyap yau tau besen ki pulit kila kemno yau te ubrio Kipulit ke Assam kila kem ya wei beriu hadin basa priang ke video ha social media baula show pen shitam benya la kemila jong.
La ring ya ke video da ki marjan bat ki marjan ki lai thuru ha ki pulit bau jute uju bom ya la ka mila jong ha kendong bat u bom uti da ka bat u theru da ka khluin barot lai ngut shikmi shikun ki la sha khnyan na lo ka jingking gotami ka badan ha Andhra Pradesh hendrai ka khun ka badan khatlai snem karta kala lai im bat kala yo ban hau pai plastik ubran ha khrum jingking la khnyan ki do samla jong ka kami jongkin ka kami bat ka khun rit ki la hap shapo ka wa ka bajliu bat hadu menta ampat lap yaki kat ba ka khun ka badang khalai snem karta pan ka bala yo ban sno hau pai kala phone shiki pulit bat hadin shipau minen ki pulit kala yo ban pelai im yaka ki pulit menta ki dang thwet ban yo kem ya uniu brio dikito ki long ki khubor hakimat kimat mentasngi khuble